Khublei ïa phi baroh ki nongpeit, ki nongkyrshan jong kane ka channel ka jong ngi, ki Dienjat. Te ha kane ka por mynta ngi don ïa ki kynhun ki jong ngi kiba la paw, kiba kim dei ruh na sor, ki dei na kham na sha thaiñ, ngan ong kumno, kam dei nongkyndong, ka dei na sha thaiñ bar sor mo. Te kine ki kynhun ki dei ki kynhun kiba shet pynmih ïa ki drama lyngkot ki jong ki kiba pynsamrkhie, pynsamut ïa kiba bun bha kiba sngewthuh ïa ka ktien ka jong ki. Bad hooid don ha ka por kaba ki sngewsih, ki pang ka mynsiem ne ki don ki, nga tharai ki nongpeit ki jong ngi kiba pang ba shitom haba ki peit ïa kane ka kynhun ki jong ki, ki pyrkhie. Te ngi don ha kane ka por ïa ki PHL group mo. Te to introduce ïa ma phi, to pynithuh ïa lade kein, phi dei mano kumno. To ma nga, ka kyrteng jong nga dei i Bah Lamborwell Wanniang. Te ba don bad nga dei i Riban Lyngdoh. Te ai bin kren hi kein. Oh, ani nga kni ta la kren hi. Te ha, ta kren kein. Te nga kyrteng Riban Shai Lyngdoh. Nga shu wan lang bad me ba nga wer mynne. Ta, te ngi dei na ka group PHL napoh Mawkyrwat. Te kumta hi kumba phi la ong ma phi ba ngi shait ki comedy video ta nangta ki. Hynrei ha ka por channel jong ngi lada phi peit. Te ngi don lang kein ki sad story ruh ngi don, ki love story ruh ngi don, ta nangta kum kine ki thriller ruh ngi don. Ki horror ruh ngi don, act film ksuid to. Te nangta sa ka action. Action kein kaba ngi dang stress bha mynta, ngi ong mynta. Te ban ïa fight, ban choreograph ki fighting ki. Te ngan shu pynithuh ma nga khyndiat ïa phi, ine i dei i nongïakura kein, nongïakura hapoh. Te pynithuh skill khyndiat. Te pynithuh skill. Te kumta ngi ïaleh katba lah hi ban kham pynbha ïa ki video jong ngi te. Te nga shu kwah ba ngan tip kaei ka jingmut jong kane ka PHL, kaei ka kumba ong na ktien nongwei ka full form mo. Ha. Te baroh baroh ki kylli kata ha. Ki kylli bha namar balei, namar ba PHL ngi shu ai short form to. Te ngi ïathuh naduh ba sdang. Ha ka por ba ngi sdang ïa kane ka channel, ngi ïaleh ki video comedy kumba phi la ju ïohi mo. Te PHL ka mut Phoilia kein. Phoilia. Phoilia. Mut ïa kata. Ka mut ka dei ka ktien jong ngi hi. Ka mut shutia. Oh. Shutia. Phoilia nga da mut Phoilia, nga da mut ba dom. Ka mut ba ngi ïaleh ki kam shutia kein. Kumta ha, Phoilia. Te don kine kiba heh, ngi shu ong noh kiba heh kyrdan mo. Kiba ju ïarap ïa ngi man ka por hapoh ka group jong ngi. Te ki ong kumne, ki ong te ngi sngew lehraiñ bha ban ïathuh ba ki don ki khynnah ba trim ban act, ba tbit ban act video. Hynrei ki ai kyrteng da ka Phoilia. Te ki ong ngi phi lah ne em ban pynkylla ïa kata ka kyrteng. Te ngi la namar ba ngim sngew ba ka long kajuh hi mo. Te ngi ai noh PHL kein. Kata ka dei ka short form jong ka Phoilia ha. Tang kata hi. Ta kein nga ruh nga shu mutdur kumne PHL, PHL. Ta Phoilia mo. Phoilia channel. Phoilia Group Entertainment. Oh, Phoilia Group Entertainment. Ka mut ba ngi don tang ki khynnah shutia. Oh, okay, okay. Ka long ta. Te naduh mynno phi ïa sdang ïa kane ka? Naduh 2020. 2020 ha. Lockdown. Lockdown ha. Tang shu lockdown to te kine paralok ba sa ba para marjan bad nga. Te ki ong ïa nga ngin ïaleh ïa to. Te ha kata ka por kein ngi sdang ban, oh, ïa ngin ïa shooting noh mo. Namar ba naduh dang khynnah hi ngan ïathuh ïa kata ka jinglong jong nga marwei mo. Nga smat bha ban edit, nga smat bha ban bat kamera, tang la ïoh ka kamera phone jongno jongno, por ba dang khynnah ka la tuh ban to, shondur kaei kaei ha. Te kumta, te ka nang heh to, te nga ong itu paralok jong ngi, u baroh ki tip kum u leh shisha, ba act comedy. Te ka kyrteng jong i pat Boh Varjoy. Te i ong ïa nga to me ngin ïa shna noh da ka video. Te shna noh da ka channel. Namar ba hashwa ka Phoilia ruh nga la don ka channel shimet, nga ai kyrteng, kyrteng jong nga mo. Te nga shu rename noh ïa kata kein. Nga rename noh ïa kata. Ka dei kajuh ha. Te nga rename noh ïa kata ha ka Phoilia Group Entertainment. Te ha kaba nyngkong ïa sponsor nga bad uta Boh Varjoy ban ïa thied kamera namar ym don ei ei, don tang ka mobile. Por ba sdang ngi sdang da ka mobile. Te hadien kata ngi sponsor thied kamera. Te la thied kamera to ngi la sdang. Sdang ïa kane ka, ïa une shuwa ban sdang. Ïa ka PHL. Shuwa ban sdang ïa ka PHL. Shuwa ban sdang ïa ka PHL ha. Okay. Te ngi la sdang to, te thied kamera. Te thied kamera ngi la sdang ban shoot ïa kine ki video lyngkot lyngkot man ka sngi to, kat nang mih sngi nang sngewtynnat sngewtynnat. Te ka long kumta ter ter haduh mynta ngim sngewthuh ba la tymmen ka dei ruh tang kajuh. don pat de? Ban ïa ong kano te ïa bun hi, hynrei kiba ngi buh fix kumto. Hooid, hooid. Long ki main kan, long ki main, ha. Hooid, kano phi don? Ki main te kumta hi trai 20, 25. Ha? Haduh katta katta ngut. Ha. Te namar ba. Ani. Nga long shu lyngngoh shisha, ha, te nangta? Te namar ba ka long kumne, namar ba ha por ba ngi ïa sdang ki film to. Te ka don kawei ka film, thriller, ka film pynïabriew hapoh YouTube kaba ngi ai kyrteng Shispah Khlieh. Oh. Te shu peit mo peit ba. Te kata ka film kaba nyngkong jong ngi. Te ka donkam bun ki briew mo kata ka film. Oh. Te ngi ïa wer, ngi ïa khot lang baroh kitu ki paralok ba ïajan ïajan to. Te ngi ïa shoot ïa kata ka film Shispah Khlieh, ka dei ka film pynïabriew, film nongkñia em to. Ha. Nga peit ïa kata ka film. Te sa peit noh. Oh, ta ngar din ko ban peit. Ka dei ktien, oh, to, to. Ïa ngi ïa kren beit da ktien Sohra. Ha. Oh, to, da ktien Sohra. Te ha por ba ngi ïa shoot ïa kata te ngi la bun lypa kein. Ngi la bun lypa ki member jong ka PHL. Te nangta, ngi ïa sdang sa ki por hyndai kumto, ka por hyndai ruh ngi ïa donkam bun ha to. Te ngi add up ïa ki group kumto. Ngi ïa buh sa wei ar, wei ar, katba long paralok bad ngi te to. Ngi ïa ak lang beit. Te kumta kein mynta ngi la poi haduh 20, 25 to. 25 ngut. Ni phi la ïa bun ha ka mut. La long kum ha ïing ha sem beit hi kein mo. Baroh phi dei shi paralok ne, phi dei kumno ne long? Shi paralok beit. Shi paralok beit baroh khan. Oh, sngewtynnat, sngewtynnat, sngewtynnat. Te kane ka, kine ki kyrteng kiba nga shu ïohsngew kumto phi ong mynne. Ha. Im to? Leh bha, leh shisha. Kita ki kyrteng phi ïoh dei pat de? Long phi poi pyrkhat kumno ban ai da kita ki kyrteng? Ïa phi shi khot kumno hangto? Ïa nga shi khot Kluk. Kluk mut? Kluk ka mut ni ngan ong kumno. Ngi shu ai la ka ai kumto hynrei, ngi sa, ha ka ktien jong ngi ïa. Ngi ong kumne kein. Kane ka jaiñ ka la jih kluk kluk ngi ong ta da. Ïa ong Kluk ïa nga. Te ki ai kyrteng ba funny funny ha. Ha, ha. Kluk ta nangta Tongrong, nangta u Syndut, ta nangta, ki don ki, une ngi ai Syoi. Syoi? Ha. What? Syoi? Syoi. Kumno kata? Te kata te ngam nang ban batai ni. Bam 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 siar mo. Bam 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 siar. Oi. Te nang ni tu phi don uwei u ba funny bha hapoh ka group ka jong ngi. Te uta kein sien ba ngi la wan member thymmai. Te u la jer kyrteng beit. Hey, ma me dei u Klek, ma me dei uta. Te la jer kyrteng ngi la. Dei ma i ba ai kyrteng. Ha, ha. Ba comedy ha. Te kumta hi ngi ïa kumta to. Te kumba phi la pynmih film kumba phi ong? Ha. Oh, phi ong ka film ba ngin, Em, ba phi ong mynta kata ka Shispah Khlieh phi ong kata ka dei ka film. Kata ka dei ka first film kaba ngi pynmih hapoh YouTube channel kein. Tang ba ki don sa kiwei kiwei ki film ki bun bha to, ka film ngi ai kyrteng Voiteya, kata ka dei ka film ksuid horror to. Ngi ïa pyrshang kein kumta hi. Pyrshang ban bud ïa kine ki Bollywood, ki Hollywood, kaba la ei. Te, te nangta ka don sa ka Meba. Kitu ruh ki film hi. Te nangta ki don sa ki ani, kynmaw phi. Ka mut kine baroh ki don ha ka channel jong phi? Ha, ngi pynlait beit channel. Ka mut kita ki film ruh kiba katno katno kynta, ba shi kynta, shi kynta tam, kynta. Oh, phin ong. Ka film kaba shi kynta, film, ki don ki short film ruh kiba 40 minit to. Te, hadien, ha kine ki por ba mynta pat te, ngi, ïa kitu ki film em, ngi pynkylla noh ki series kein. Oh, ngi ai noh part 1, episode 1, episode 2. Oh, okay, okay, okay. Te kine ki script ïa pat de phi leh kumno? Mano ba shna, mano ba leh? Te ka long kumne phi. Ha. Station nongkyndong jong ngi em. Ha, ha. Te la jynjar phi ban shu ong tang director ruh kata kam ïahap shuh namar ba ngi shu ïa ong director hynrei la leh hi beit na dong sha dong. Ha. Ha, ha. Hap leh kumta, na ïa ka script ruh la hap thoh hi. Te ban direct ïa katu ka script ruh la hap leh hi. Ha. Te nangta ka edit ruh hap leh hi. Ha. Te nangta kumta hi shisien ba la sdang ïa ka kam la hap leh beit. Hap leh hi beit. Ha. Ha, hap nang hi na lade. Ha, hap nang hi na lade. Ha. Te kumno phi ong mynne ba phi ring hi, eh? Ha, ka shoot te mynta, Ha ka por ba mynshuwa ka shooting te nga, hooid nga leh hi beit to. Hynrei ha ka por ba mynta pat ki la don kine ki member ba lah ban bat kamera, ba lah sngewthuh ïa ka angle kamera ïa to. Namar ba la bun snem te mo. Te nga ruh nga la kwah shim bynta act film te ki la bat ïa ka kamera ha. Nga ruh nga nang ban kylli ke da phi shoot ma phi pat de mano, o da phi act ma phi pat de mano ba shimti ban ring kein. Ha, ba shimti ban ring dei u kumba ong ma nga mane u Tongrong bad u Syndut. Kitu arngut te ki smat bha ban ring ruh. Mut phi ïa leit kino ki class ei ei ne phi la long ban leit pule ïa kane ka line ba ring film ei ei kumne ne phi ïa nang hi ne kumno? Kata te ym don jingpule ei phi. Baroh khat ma phi me don hi. Ha, shu ïa kawait beit. Shu ïa trei hi. Phi ïa long ki shi ong long self taught mo la long noh kumta shu ïa peit na ki tutorial. Ha, ha, kata. Ngi shu ïa peit YouTube beit. Naduh ka edit ka ei ei to ruh shu peit YouTube beit. Ki ba start sha phi. La don tang ïa ki ong pyndonkam ïa ki shi ong na ka ktien phareng wa pyndonkam ïa ki resources te ki ba don hajan jong phi te ho pynleh noh ei kein. Sna sna. Te haduh mynta long kine ki videos jong phi phi la don katno tylli? Long kine ki short videos kein phi la don katno tylli phi kynmaw ne? Tip tharai tip la kot ne 200 ei ei to tharai. Mo. Haduh 200. Tharai la kot 200. Long la kheiñ lang bad movie bad ki film ki ki. Ha kheiñ lang naduh ka dong to ha. Film, series, movie, comedy to. 200 ta tharai hi ni nga la klet te ban peit. La tang pat de kein ïa kata. Tharai. Namar ba katu ka por lockdown te ïa smat bha. Em bym don ei ban leh ka por. Bym don ei ban leh. Ka biang pat de namar ba kumba ju ong noh ha ki por lockdown ki briew ki kulmar te, hynrei phi pat de phi long ban ong noh no ka long phi ïoh idea te ban pynmih kum kita kita ka lad te ne ki ei ki ei baroh khoit. Namar kumba nga ruh kumba ngi ruh baroh hi hangne tharai. Ha tu por lockdown ngim nang te ban leh kiei kiei ruh. Shu shong beit. Kum ha stor lei. Tang ban mih ha bathroom long. Ka dei. Ta oi. Ba long phi ba phi dang don shnong kyndong eh kum te phi dang ïoh te ban leit sha ki lum ki wah i dang shah te shane te ym ïoh. Te kine ki videos jong phi phi don jingthmu ban long ngam ong ki videos ngam ong kine ki film jong phi phi don jingthmu ban pyllait sha ki cinema i kumto ne kumno ne. Ha, mynta te ngi la pyrshang kein kawei ka film kaba ngi ai kyrteng Kheiñduh. Te ïa ka trailer ngi la buh hapoh YouTube channel. Ha, te ïa kata ka film ngi la dep shoot, ngi la dep edit, te la dep ban leh ïa ka certificate ruh ngi la dep. Te ngi dang shu apply na hapoh Bijou Cinema. Oh, la ready lut ka mut. Ha, la ready. Oh, okay. Phi act hi beit ma phi ka baroh kita ki 25 ngut ma. Hooid, ngi pynïoh bynta beit baroh kita. Sngewtynnat shisha. Te i Bah Riban pat de phi ong ba phi ïa shoh de. Phi nang ne phi shu leh kulmar ne. Long em ngam ban ong phi kine ki stunts kiba don ba hikai ïa phi ne long phi hi nang hi ne kumno ne. Nyngkong de don u hynmen jong nga ba la kham nang, ba la ma nga, ba la ma nga. Te pynhikai ïa nga. Te hadien nga la sdang nang, sdang nang nga la pynkiew, pynkiew ïa lade. Ha, ha, ha. La ju shoh briew ne em pat de ha group? Ha group te pat ju shoh re. Tang ki video eh ko. La ju pynpait khmut pyn. Em pat ju re. Te phi hap ban pyni kein ka at least kawei ka stunt hangne mo. Te long kumno ne. Hap pyni kitu ki jingrah kti rah kjat ki. Hua! Hua gitu. Kung fu. Oh. Ani kung fu te pynlang bha re. Nga dei Khasi te mo. Ah, te he. Te kumba phi hikai ïa ki ba ïa leh lang bad phi kumba phi hikai ïa ki stunts mo kumba. Ki paralok ïa ki para group. Oh, oh. Te kumba phi shu nang bad i hynmen jong phi. Ha. Nyngkong te pynhikai hynmen ïa nga. Kumba phi la shakura kat la bun sien te hynmen jong phi te. Hynmen jong phi la ba hikai mo phi hikai kiwei te hap hi ban pyndei. Oh, hooid, te kine ki jingkren jong phi balei phi ai beit long phi long beit da ka ktien jong phi beit te. Balei phim ïaleh da ka ktien Sohra mo kumba sngewthuh lang baroh. Kata kein te ka long kumne, ngan kren ma tra. Te namar ba ha ka por ba ngi dang sdang nyngkong te ngi la sdang da ka ktien lajong. Namar ba ngi kham long confident, kham long fluent bha te ha ka ktien lajong. Te na kata ka daw kein ngi la kiew da katu ka ktien te kaba ngi kren. Te ngi la ïoh fun da katu ka ktien ba ngi kren. Te wat kiba sah ha Shillong ruh ki ong ïa ngi ba kham sngewtynnat da phi kren ktien lajong. Te nangta don sa uwei ba ong ba, Oh, nga te nga la lah ban kren Maram mynta tang ba peit ïa ka video jong phi. Ïa hikai lang kiwei. Te ka long kumta, te tang ba ha kine ki por ba mynta pat ngi la sdang te ban mix noh kumto. Namar ba ngi pyrkhat kein ban ïoh sngewthuh lang baroh, ki Khasi nangne ruh mo, ba kren Khasi. Te mynta ngi la sdang ban mix. Hynrei naduh mynshuwa, wat ïa ki film ruh, ïa ki film kiba la kham shongkhia, shong noh kumto. Te kiba don jingmut ki film to, ym dei ki comedy. Te ka mut ba ngi la kren beit da ka ktien Sohra. Khnang ba ngin sngewthuh lang te. Ta kein kumba nga ong ïa phi mynne ba, ma nga ruh nga shim jynjar ba ngan sngewthuh te ki long hooid, haba phi la pynkylla sha ka ktien Sohra pat de. Kato ka jingsamrkhie, ka jingeh ka jah noh te. Ka dei, phin ym ïoh shuh te kato ka, ïa kato ka, kaei kaba phi mut kein da ka ktien jong phi, hooid, hooid. Te ba pat de long ka la long noh kumta ba ngim sngewthuh pat de te, ngim sngewthuh. Ka dei kein namar ba ka long kumne, namar ba ngi da la kren ha ka ktien Maram. Ka mut ba don te ki jingmut kiba ngim lah te ban batai ha ka ktien Khasi. Ha. Ki ktien Maram ki comedy haduh katta katta ka mut ba ngim lah te ban batai ha ka ktien Khasi. Ha. Ka daw ka long eh ba ban thoh subtitle ruh ngim sngewsynei te ha. Phi ong mynne ba phi edit dei. Phi edit haei long phi edit, long na ka camera phi edit ha ka computer ei. Ha ka por ba sdang te hap edit mobile. Use ki Power Director, use ki KineMaster eh to. Te hynrei mynta pat, la thied computer to te la edit. La edit computer ko phi edit hi beit ma phi. Tang ma phi ba nang ban edit. Ne kiwei kiwei ki don jingnang ne. Em, hap leh beit marwei. Hap leh marwei ha. Namar ba ngan ong kumno, namar ba kato ka kam te ngi kham sngewtynnat ka por miet. Ban edit te, tip tang ma nga ne baroh ki long tang nga ruh tip te. Hynrei nga te nga kham sngewtynnat edit por miet, te nangta sa kawei ruh, namar ba nga la ring hi bad nga la direct hi mo, la shu ong ta. Te la jynjar te kiwei ba kin edit, ban pynlong kumto kumba la mutdur te. Long ka la phi la sngewthuh kein ma phi. La sngewthuh ban buh kato, to, to. Katno ka shim por eh trai ïa kawei ka video? Mynta te ba la mlien te 10 minit, eh, to nga da edit tang 2 kynta nga la dep. Khamtam ki comedy, eh. Hooid, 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 hooid. Ka film ruh phi edit hi? Ha, ka film ruh. Te kaei ka thong jong kane ka PHL pat de? Haduh katno phi la ka goal ma? Kaei ka goal jong PHL? Ka goal jong PHL te kaba nyngkong mynta ngi la ïoh. Ba ngi la ïoh ban pynlait film hapoh cinema. Hooid. Te kata hi ka goal ban long ba lada ngi lah lei te ban pynïaid international kein ki film. International. Ha. Da long kaba lah kein, tang ba ngim tip shano kaba sa wan, ha? Hooid, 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 hooid. Ngi kyrmen beit hi kaba bha hi mo. Kiei ki achievements lane ki milestone ki jong phi kum ka group? Te kita te ngim lah ban ong namar ba hapoh ka group te ngi long kum shipara to. Te ban ong ba ka jingïohnong ruh ha ka pisa ruh ngi ïa khyndiat hi. Tang khyndiat khyndiat ngi ïa ïoh, tang ka baisa ruh bun sien dap namar ba ngi ïa bun. Nangta ban ong ba ngi ïoh ïa kine ki memento kiei ruh ngi ïoh hi ïa kito, don kiba wan ai memento ïa ngi. Hynrei kaba kham kongsan hi ka jingsngew ïeit ki briew hi. Ka shaba ngi leit la don ba ithuh la ïeit ïa ngi te. Kata hi kaba sien kaba kham sngewtynnat ha. Te long ka dei ka jingïaid lynti jong phi naduh 2020 haduh mynta. Kiei ba phi sngew ba ka eh ïa phi lane ki don kino kino. Long ba phim ïa sngewthuh jingmut lane ba phi sngew ba ka long kita ki jingeh jong phi kein kane jingïaid lynti. Hapoh ka group. Hooid, hapoh ka group jong phi. Ngan ong kumno, shisien ba la ïaid ha ka group te la don beit mo. Ym lah ban len ïa kata. Te la don beit ki minor kiba hangne hangtai mo. Tang ba nga sngewtynnat ïa kane kawei pat ba hapoh ka group jong ngi te lada ngi long kumno kumno ruh ka long family beit to te. Positive beit to. Kiei kine ki jingeh lane ki struggle ki jong phi kum ka group? Te hapoh ka group te ngi bun hi ki jingeh. Khamtam ha ka ïoh ka kot eh to. Te shisien ba ngi la pynlut ïa ka por te mo. Namar ka por kaba kordor te ngi la pynlut ïa ka por, ngi la wan shoot film to eh to. Te ka jingïoh ruh ngi duna, ki nong sponsor ruh don hi ba ïarap ïa ngi wei ar to. Hynrei kin la eh katno mo. Te kata hi ka jingeh kaba ha khmat duh ka dei ba ngim lah te ban leh da lade. Nalor ba ngim ïa biang kam biang jam, nalor ba ngi ïa dei khynnah to. Te ban sdang ïa kano kano ka kam ka long kaba eh ba khlem ka pisa. Ha. Te shu don bok mynta ba ngi ïoh ban sdang ïa kane ka film Kheiñduh. Hynrei haba ngi sdang ïa kane ruh ym dei ba ngi sdang hi tang na ka group, na ka jingïoh jong ka group. Hynrei don hi ba ïarap ïa ngi. Kata ka dei i mama jong nga. Te i la ai lang ma i kein. I la ai lang ma i ban pyndap, ïarap, ban pyndap ban shna ïa kane ka film Khynduh. Te kata hi long. Kata hi long ka jingeh ka dei ka pisa kein. Ha, ka jingeh te kata hi kaba ha khmat namar ba hapoh ka group te bun ba ngi shu ïaleh kumto namar ba la shoot film to. Ban ong ka por ruh ngi shu khot beit mano ba lait te ïa ngin shoot. Hynrei u bym lait uba leit trei to. Kam lei lei ki leit trei ngi leh kumta te. Kaei kaba, kine ki videos jong phi, em, kiba phi la pynmih haduh mynta. Kaei kane ka, ngan ong kumno ka long ka theme, mynta shu ong noh mo. Kaei ka theme kaba phi sngewtynnat bha ba phin shna ba ki nongpeit ki jong phi, ki nongkyrshan ki jong phi ki ïoh kein na kane. Nga. Te da phi kylli kumta te la jynjar hi ka channel jong ngi. Namar ba ngi ïaleh ka comedy, da nangta comedy to ban pynsamrkhie ki briew mo. Te nangta ngi leh ka por hyndai ban pynkynmaw ïa kiei kiba la leit noh. Te nangta ki don ruh te kine kiwei kiwei kum ka, lada phi peit nuksa ka film Meba. Kata ka ai khubor lyngba ba kumno ki khynnah skul te kim dei ban pynleit jingmut than ha ka jingïalang samla. Ki dei ban concentrate shuwa ka jingpule. Ba ïoh bakla ïa em to mo. Te nangta ki don pat sa kiwei ki film kiba ngi shu kwah ak tang ban pyni ïa ki stunt, ki fight, ki em to. Kata ka dei ka Triple Cross mo. Kam da don jingmut eh haduh katta katta, hynrei ngi shu pyni ïa kita ki skills mo, kumba ong. Te nangta ki don pat sa kiwei kiwei kum ki horror, ki. Kito ruh ngi shu leh katba lah ban pyni ïa kata ka sap mo, kaba ngi la mutdur to. Te ngi kwah ban wanrah mynta. Hynrei kiba ngi sngewtynnat te, sngewtynnat beit ïa kine ki film kiba long khubor hi, kum kane ka film Khynduh kaba ngin sa pynmih. Kane te kan kren beit shaphang ki khynnah samla ki bym ïoh kam phi. Te kano kano ka film kaba kham don jingmut te kata hi ka kham hit hapoh ka channel jong ngi. Te phi ong mynne kito ki por hyndai. Phi ïoh idea na ei ba phin shna ïa ki kum kito ki jait short video kein, ha, phi ïoh jingmut na ei? Ïa kito te, kaba nyngkong kat kaba ngi kynmaw hi. Te ngi ïaleh ïa kata kein namar ba ha ka por jong ngi te, ha por ba ngi dang khynnah te ngi dei khynnah masi. Te ka bun bha ka jingenjoy. Te nangta ngim long te kum khynnah mynta ba tang mobile mo. Por jong ngi te ym don mobile. Te kat kaba lah ïa kito ki memories mo ngi wanrah kein. Ha. Tang nangta ki don de hapoh ka por hyndai kein kiba ki shu ïathuh ki tymmen. Khynnah tymmen ha. Ba nga la ïohi lade te ka. Kumno phi lah ban long, phi lah ban pynwan te. Te ïa kita ki khynnah tymmen ruh ngi ïaleh hi ban wanrah katba lah ei. Ta hi. Te kaei ka haduh mynta, kaei kaba phi long ka phi enjoy haba phin da act lade, ba phi da thaw ïa ki script lane kano kano kaei, ka don ne em kata? Ka don. Shisien ba la don kato ka, kaei ka passion kumba ong mo. La don kumta te la sngewbang beit ban leh ka kam. Haba nga thoh script ruh, kata hi katba nga dang thoh hangto ka jabieng ka wan idea hangto te ha. Nangta haba edit ruh hangto, kato ka passion kaba don hapoh jong nga em. Kam lah ba ïohsngew te, ka por la dei 3 baje AM to, ha, 3 baje mynstep to. Ym lah ba ïohsngew, hynrei dang trei kam beit to. Te nga shu mutdur ba kato ka dei ka jingstad jong nga. Oh, jingstad jong phi. Em long ïa ki videos kiba phi la act te. Kaei kaba phi sngewtynnat bha? Long ba phi sngewtynnat bha ban shna ïa ka script. Long ju don em da ka video ba hi te da na ka kyrteng jong ka, da ka video kaba, long kano kaba phi la pynmih kein kaba phi sngewtynnat te ban act sngewtynnat. Ba phi shna ïa ka script phi sngewtynnat long ka long. La don ne em kum kata ka video? Long phi sngewthuh em, long ki jingrwai, ki don ki jingrwai kiba phi ïohsngew te ba don tei wei jingrwai ba phi sngewtynnat ba phi repeat ïa katu shi katu te. Oi. Te long ka juk kein ïa phi ruh kein, don ne em kum kata? Ka don. Te ngan ong sha kumne namar ba haba nga thoh story nga la pynmih da ka, na ka jingmut jingpyrkhat la jong mo. Te ha por ba nga thoh ïa katu story em nga sngewtynnat beit. Nga sngewtynnat beit kata ka dei jingshisha. Hynrei kaba kham pher ka long ba ha por ba nga thoh ïa kane ka film Kheiñduh kein. Nga sngewtynnat bha namar balei, namar ba ka reflect ïa katu ka jingbym ïoh kam te. Namar ïa lade ruh nga pyntrei ïa, nga shu trei kane ka kam beit. Kam ban shna video, shna film ai to ha. Ka dei ba kam hi te. Te ka mut na pdeng jong phi katno ngut kiba la trei, katno ngut ki. Ha. Ba la trei. Ki bun hi kiba la trei. Ha, ki bun hi ba la trei. U Bah Overjoy u dei u nonghikai skul, principal ha skul. Nangta i ngan ïathuh kyrteng ruh. Ngan ïathuh ta. Thuh mo. Ta. I Meda ruh, i Meda shooting kan ita. Te ita ruh hikai skul. Ta nangta itu i Meda sa iwei ruh. Te itu ruh i don dukan lajong. Te nangta ki don kiba hikai skul, ïa bun hi kiba hikai skul ha. Ka mut baroh khoit ki dei na ka shnong jong phi beit kan? Baroh khoit ki dei na kajuh ka shnong beit. Ha, Mawten, Mawkyrwat, Nonglang, to Kyntoit, Mawkyrwat, to hajan hi. Te ngan wan biang sha katu ka jingïashoh mo, namar ba nga la don biang jingkylli em mynta. Te ka mut ban ong ba ha ka por phi practice ïa kine, phi don da ka kamera ne phi don da ka long phi leh beit ha madan ne phi leh beit ha khyndew ne kumno ne? Hooid. Phi long kumno? To ong. Hooid. Te ki practice na ruh mynshuwa te ngi shu practice beit ha phlang ha madan to. Te ba mynta por la don ne ba group la don kitu ki jingkick ïa itu la biang ki tiar kita. Punching bag. Punching bag. Te, oh, to ong, to ong. Te ki mattress te ngim pat ju pyndonkam ne, ruh mynshuwa ruh mynta. Oh, namar nga shu i ba phi pyndonkam da ki mattress i mo. Ha ka por ba phi pyndonkam, phi dang leh beit ha ki phlang i ta te. La lut ta te. So khu. La don beit trai ba ka diah syngkai, ka diah. La don beit trai ba mynsaw trai ne kumno ne? La don ki por ba nga shu sah beit ha ïing shi bnai namar la. Mano, ma phi? Ha ma phi? Ani. Te nangta? Mano ba hikai beit dam don ma phi? Em ba, don mynshuwa te da tang shi paralok tu da ngam leit nga te hap shu sah na tu. Te ka mut mynta phi long kumno phi biang? Ym lei lei shuh mynta. Biang trai shu rai kho ne. Long mynsaw kumno, long ka dei ka por ba phi dang ak ne, ba phi pynpractice ne kumno? Em ha ka por ba ngam pat join group. Oh, phim pat join. Te la nang naduh mynshuwa. Hooid, hooid. Oh. Te ha ka por ba phi la join pat de kumno? Por ba la join te pat don jingmynsaw re. Te kine ki jingïashoh, jingïadat jong phi, phi ïa practice ha ei, phi ïa practice ha ka don na ka kamera ne, phi ïa practice ha ka long ha madan ne, ha phlang ne, ha lum ne, ha ei phi ïa leh kita? Hooid. I sha jingmlien beit ha phlang ha madan beit to. Ma nga bad ki group bad ki. Hooid. Te kumno phi ïa practice beit ha phlang? Ha phlang beit ïa. Te mut don teng teng la khuid ki phlang don tang khyndew suda. Phi ïa lympat. Phi ïa lympat. Phi ïa leh beit ta ka mut. Em, ma shu practice ki skill ïa itu. Hooid, hooid, hooid. Teng teng ïa choreograph ban ïa fight itu. Hooid, hooid. Te ka mut pat don, la don ba mynsaw ne kumno ne ba kumta? Mynsaw mynta la te la ïa don hi ne iwei la. Mynsaw la don. Hooid, hooid. Te don kiba ïa kheiñ kjat kmie, don kiba ïa. Kjat. Ka dei kjat kmie. Te nangta pat de phi ïa leh kumno pat de la. Pakai kjat kmie kumta. Ap, hap kem. Hap kem. Hap kem. La jot ar ngut ma. Jot ar ngut ka dei pynkheiñ ki kjat kmie kumno. La ïa bun hi ba ïa kdiah am to, kdiah kjat kdiah kti, ïa por ba ngi ïa practice namar ba ka jingkla te ka don beit ma. Te la stunts te la ong stunts te ha phi pat de. Khlem pang te kumno em. Ka dei long real ma dei. Oi. Te hikai ïa nga seh kawei ka dialogue jong phi kaba long popular bha. Ka dialogue ba popular bha. Itu sha ka meaning ïa shu la jang bha. Ha, ka dialogue ba popular bha te ka dei ka. Itu, kaba nyngkong u wan u chaw 10. Ka mut ba ka ong kata ka samla kein, ka ong kata ka samla. Ong balei phi pynshaw ïa nga na restaurant ma. Te ong em ngi shu leit bam tang u chaw 10 kito ki fast food te. Hooid, hooid. Hooid, nga la, hooid, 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 nga sngewthuh ïa katu, hooid. Te nangta sa kawei pat na ka por hyndai. Te ka long kumne, ïa. Kata ka nonghikai te ka kylli, BABY. Te utu u leh sha pat kano kano baby. Kata ka long viral bha. Ka long viral bha hapoh social media. Baby. Hep la i kata. Itu ba la long viral, ah. Oh, ta hap ban peit te kata baby. Tang nangta sa kawei kaba u syndut. Ka mut ïa u baby da ka ktien jong phi da ka don jingmut ne kam don ne? Em. Baby te kumta hi kumba ki rwai ki Backstreet Boy ki Westlife sha jong em baby dong ha. Te kumta hi. Te nangta sa kawei pat ka don kaba i syndut i ong ba. Namar ba la shah knieh ka samla te. Te ong, ki ong ha ktien jong ngi kein. Nan ïa chi mynchah jem daw, nan ïa chi mynchoh ri ïa ïa. Ka bha me bun duh ba samla wa. Ka mut kata. Nga sngewthuh ta ita i last part. Nang bha ba duh samla. Te ka long kumne, kumba nga ong ïa phi ba lada ngi klan ong ktien Khasi kam long kumne shuh. Ha. Te ka long ba ma nga kein ba bym don bok ei ei te. Ba shu duh beit kat kaei kaei ruh nga duh beit, duh lut ba samla ruh duh. Ha, samla ruh duh. Te kita kiba long viral ha social media, hapoh YouTube, hapoh FB, hapoh Insta. Te hikai ïa nga iwei i sentence iba Iba phi kwah ban sngewthuh. Ba kwah ba ngan, em, ba kwah ba ngan pynbud ktien shnong jong phi kein. Te kaei to. Ap mo pyrkhat shuwa. Te ka ïa. Ka ïa. Na, ka don kawei ka dialogue. Ym dei re hapoh film jong ngi, hynrei ha kaba shnong jong ngi kren kein. Te ka long kumne. Ka long ap ki liye. Ap ki liye? Nangta? Da phi sngew la sngew dkhar ba dei re, ap ki liye. Ka mut ba phi ap kali aïu kein. Oh, ap ki liye. Ap ki liye. Nga dang phi kren dkhar ïa nga. Te ha ktien jong ngi te phi ap kali aïu. Ap kali aïu. Oh, ap ki liye. Ani kum kren dkhar de. Nangta. Sa kaei to. Long na ka film jong phi don em i dialogue ba comedy ba. Ba phi. Ani. Long kum shi paralok ruh la dep jia kaei re kaei ba phi pyndonkam long phi kum ong shi kum ong te itu i dialogue te. Shi don ne, shi don ne. Hapoh film la jong. Kine ki dialogue phi leh kumno shisha phi shna ne ka wan hi hangtu hangtu ne. Ïa ki ba ngi kren da ka ktien la jong ka mut ba la shu buh kamera beit kren beit katba mon ha. Tu khrak ta ha kren beit katba mih ha. Te hynrei ïa ki ba ngi kren da ka ktien Sohra te ngi la thaw hi ha ban thaw ha. Te ta ai nga ka sentence kawei ma da ktien shnong jong phi kein. Te shu la da ong mynta. Nga ïeit bha ïa i lok jong nga. Ngan ong kumno? Ha ktien jong ngi te, haba ngi ong ta ngi ong ba nga sian bha ïa u para. La jong. Nga sian bha ïa u para nga. Phi ong para i lok. Para ka mut ba i lok. Te i para pat de? Kynbew. Kynbew. Kulmar de re. Te ïeit phi ong? Ïeit kum sian ha. Nta hi. Ngan ong i lok jong lade nga. Nga sian bha ïa. Nga sian bha ïa. Ïa phi para nga. Para nga. Ni kumei. To. Nga sngewthuh kam beit sentence re. To. Nga sngewthuh kam beit sentence re to. Ba ngi pat jumlien ma ban ong da kata ka ktien. Phi ong dei, phi ong ba. Ba kane ka jingsdang jong phi ka sdang ha por lockdown mo. Phi sdang da kine ki short videos ki jong phi, dei. Phi pyndonkam na ka mobile dei. Te kham bun sien ngi ju ïohsngew ba long ha kum mynta ka pyrthei mynta ban pyndonkam than ïa ka mobile ka long kaba sniew. Long ngim ju da kham tang ki khynnah ngim ju da kham ai than ïa ka mobile ei, long ka pynlong sniew. Long ka long kumta te. Te long phi pat de phi pyndonkam ïa kane ka social media mo. Kum kata ka ei ka ei kaba ïoh jingmyntoi ïa phi hi kein. Te phi don ei ban ong halor jong kata. Ïa ki nongpeit ki jong ngi, ki nongkyrshan ki jong ngi mo. Ha. Ta, ka long kumne phi ïa kata te. Te ngan kren da ka ktien shnong la jong khyndiat mo. Ha. Te ka leh kano kano ka tiar kaba phi bar ktei ong. Te da ka chong ha jong pyndonkam jong phi ne. Lada phi pyndonkam ba kata ka tiar kan, ngan ong kumno, kan pynjot ïa phi, ka mut kan pynjot. Hynrei lada phi, kata ka tiar ba phi am ha ktei, ka pynmyntoi ïa phi, ka mut ka pynmyntoi ne. Te ka mobile ba ka long kajuh phi ha ine i por ba mynta. Te dei na lung dei ka man re, namar ba ki pat lah re bun pyndonkam hok. Ki pat lah re pyndonkam hok. Te hynrei ïa ki samla ong, kane ka mobile ka mut ka dei ha ka mindset jong ngi te kein. kumno lehnoh kin pyndonkam. Te nga ong lehne nga tad ong bai na rit samla namar ka social media wa ka en, ka pynmyntoi ka ai pisa. Te lada phi lah ban pyndonkam, te bha pyndonkam ban joh jong myntoi, dei re bun pyndonkam bun duh jong myntoi. Te kaei pat de ka message lane ka jingai jingmut ka jong phi ïa ki, khamtam kaba phi ong ba ïa lade ruh phim pat ïoh kam mo, phi dang long kumne te. Kaei kaba phi kwah bha ba phin ai ïa ki nongkyrshan ki jong phi lane ki nongpeit jong phi lane ïano ïano ka channel ka jong ngi ruh kiba peit ïa kane ka episode ka jong ngi, kaei kaba phi kwah bha ba phin ong. Ka long kumne phi, shu kwah ban ong tang kane kawei. Te namar ba ka pyrthei kyrduh kam. Duna kam bha, da ngi thep kam shano shano ruh ym ïoh, wat ki kam company ruh jynjar. Te ngi hap ban peit kein ki resources kiba ngi don, ngi don aïu ha ïing. Te la ki long ne em ba ngin pyndonkam ïa kita. Don u muh khiew ngi hap ban leit puh lyngkha. Don ka wait ngi hap ban leit daiñ skum ïa to. Hynrei kane ka por mynta te ka mobile ngi ïa download phi. Te ha ka por ba mynta ngi la don ka mobile te. Ka mobile, kum ka camera ruh la don hangto. Ki apps ruh la don hangto ban edit. Te nangta ka Google ban batai, ka YouTube ban hikai. Te kam eh shuh ïa ngi ban leh ïa kaei kaba ngi kwah namar ba baroh hi ba don sap mo, baroh hi ba don sap ba lah ban rwai, ba lah ban shad, ba lah ban leh kito, baroh ngi lah ban leh lada ngi don kata ka mon mo. Te nga shu ong kumne, nga shu ong ba pyndonkam bha kein ïa ka mo, pyndonkam bha. Te na ka mobile phi lah ban kiew kein sha ki tiar kiba kham donkam donkam bad kato hi kan long ka kam ka jong phi. Ka kam kaba phin trei ïa kato. Ka mut ba ka kham pynriewspah te ïa ka economy ruh, ym dei tang ba ngi shaniah ha ka kam sorkar mo. Hynrei ngi wad kam la jong, ngi leh kam la jong. Da la dei ba ka la heh ka business lei te ngi la ai kam sha kiwei. Te kata kein kaba kham tam. Te i Bah Riban pat de i don ei ban ong halor jong kita ki jingïaid lynti ki jong phi, naduh ba phi la don mynta phi ong la don la shi snem de, la jan don shi snem de. Te kaei kaba phi kwah ba phin ong lane kano kano kaba phi sngew don ban ong. Te nga la chem ïa la jong bu la te join hane group nga la chem ïa ku ïa la jong te. Nga kwah ban ong ïa phi ba da trei hano hano kam wa dei re bun sangeh noh, dei re bun snai noh a. Te chi hap bun khu chitom lada chi ap ma se chi choh den nong na. Kata ruh ka kam hi te mo. Te da dih skur ka ju chi hap bun pule bha chi hap bun. Te nga la chem la jong bu nga tat ston ne mulu mala nga la chuku wa de khyndiat khynsoit te. Khamtam mynta ba ki film industry pok si ki la sdang kiew te. Ka dei hi bo ma i ma. I Bah Lam pat de. Dang don ei ei ne kumno ne. Tip. Dep phla lut na dong sha dong. Te nga shu ong kumne. Te namar ba nga ïohi ba ka channel jong phi ka la hit bha, wat lada la sdang ruh dei re. Nga ai khublei ïa kitei ki nongpeit nongkyrshan ki jong nga. Ka dei. Te nga shu ong kumne kein, da la pynmih ka film jong ngi hapoh Bijou. Te nga kwah kyrpad ïa phi nyngkong eh, te nangta ki nongkyrshan baroh kiba peit ïa kane ka video. Ban sngewbha ban ïa kyrshan lem kein ïa ki film Khasi mo. Nalor ba ngi ha kane ka film ngan shu ïathuh noh khyndiat mo. Ha kane ka film te ngi la wan ïaleh katba lah ban wanrah ïa ki action te. Ïa ki action. Te nga ruh nga smat bha ban peit film Khasi. Te nga ïohi ki film Khasi ruh mynta ki la sdang bha ban ïaleh ïa kane ka action. Ban ïa fight ei ei to. La bun bha kiba la kiew ruh la bun la itynnad bha. Te nga ruh nga la pyrshang kein ban leh ban pynbha mo. Te nga kwah ba ki nongpeit ïa kane ka channel mynta kin wan sakhi la ki jong ki khmat kein hapoh ka Bijou Cinema. Tang kata hi tharai. Te phi la ïohsngew kaei kaba kine ki PHL group, kaei kumto ka full form? Phoilia. Phoilia, kine ki Phoilia. Te ki la ïoh ban ïakren ha kane ka por, ngi la ïoh ban ïakren shibun ha kiei kiei mo. Naduh ka jingsdang jong ki haduh ka la poi haduh une u pud ba ki ïoh ban pynmih kane ka film ka jong ki. Te nga kitbok kitrwiang ïa phi bad de baroh kita ki 25 ngut ki member jong phi bad ïa ki nongkyrshan ki jong nga ruh sngewbha. Please, nga baroh jong sngewbha ba phin ïa kyrshan ïa kine ki paralok ki jong ngi namar ki ïoh ba kin pynmih ïa kane ka film ba nyngkong ka jong ki ha Bijou Cinema, ngim pat tip ïa ka ïa ka date, dei ngin pat tip, ho. Dei ngi la tip, ngi ruh ngin sa ïarap ïa ki, ngin hap ba ngin ïa kyrshan iwei iwei, ngin hap ban ïa kyntiew ïa ki Khasi ki jong ngi mynta nga la ïohi ba ani ki la bun bha te kine ki film Khasi ki jong ngi kiba la sang mih te. Te lada ma ngi ngim ïoh ba ngin kyrshan, kiwei lei te ngam tharai kin, kiwei lei kiba long kiba, kiwei kiba sngewthuh ïa ka ktien ka jong ngi lei te ngam tharai kin wan peit mo. Te nyngkong nga kyrpad ïa ki, ïa ngi kiba, ïa ngi shuwa, ïa nga shuwa ba nga ruh ngan dei ban leit ha katu ka sngi kaba pynmih nga dei ban leit. Ngan wan tan na ïing ba nga la tip. Te ka, bad kumjuh ïa phi ki nongkyrshan ki jong nga, bad jong kane ka group ba sngewbha ba kin ïa wan, ban ïa wan peit ïa kane, ban sakhi la ki jong ki khmat ba kane ka film ka long kumno, bad sa ki comments ba dei mo ka long kumno, ka long kumno. Hangno ki ïoh ban pynbeit ïa nga ruh kumjuh. Te khublei shibun, ngin sa ïashem pat de ha kawei pat de ka episode.